Ki nong shet ja school ki ba po ka shatri jongka all jentia mid day meal workers union kilapan pau ka jing komen hadin ba kilayo ka jing kular na commissioner secretary ka education Dr. BDR Tiwari bakatanat kalapha ka jing terwa syaka sarkar jella ban kantiuno syaka arajar tingka shibanai. Hadin arsngi bagi nong shetja school kilapan long ka jingaki syong klain mungor hakardap ko office embus bandawa kantiuno e kabay nong sngi nakaliang katanat education hakasngi balang kalai phui terik nailar kala khod ekran kinoyalam balalam khamat do ba KL pariat ubadeu advisor rengkat ki weipat kinoyalam haka kamera trekam jong Dr. BDR Tiwari haka baula pentip syaki bakatanat kala deban pha e kajing terwa syakatanat planning berfinance jong ka sarkar jala ya kajing dawa jongki. Hadin kajing kendu habakren syakilat petai kubor. Uba KL pariat nengkong ulapan pau kajing ai kublai ya kinong tho kubor. Badiatu banakaliang Dr. BDR Tiwari haka jingan dan lang u ambrus marak. Uba deu director katanat education kilapan tip bakatanat kala daban pa kajing terwa nadu ka kharwai terik naitung syakatanat planning berfinance bat menta kasyong sah kakanhun menteri bakan menjur. Ulai itu badak kete kajing kular kinong shetja school kin no lai hajar tingka shibenai hak basi hajar kadai naga sarkar pedang kadba hajar kadai lengba naga sarkar jela henry wala kataru ulaong bakin ai por ka sarkar hadu ka bakut jo unai wing mata usnam balada ka sarkar ka menjur nadu uno pra kin saplong biang kijing ki bakam teng e ulai turu bawat lai kilayo kajing kular henry kimpat sange kajing ki henry kinweng no shwa kajing syong klain mungor kabala ne menta lai sngi. Ya, lagane ka kalimat, lagane ka lagway tarik, yung bulan August. Nagkong siyap nga panpaw ka jing singango ka bakraw tam, yapi ki nong po ka kuwar, kibadon nga silong, bat kibadon siya buhay, siya jantia, siya baro. Namar piday lipila patrik kam hok siya, ka bor ka jong pi. Lamnaday na ka bor jong pi, ki nong po ka kuwar, imat ka sarkar, kamyo sngaw kamyo ihiro ki khmat ngan kong ai ka jing kublai ya phi barok ya kane ka jing yarap ka jing karsan ka jong phi na ka banta ki ngi ki bamdan ka sorban kran te kublai shibon ya kane ta ha ka jing dai bat kane ka jing ya kendo ka jongi manta ka si khatar baje ya o Dr. BDR Tiwari bade commissioner secretary jong education ha ka jing don kat jong So Ambrose si Marak upadai secretary the director jong education department. Jingya karen nakaliang government. Ki ong yangi ki yatho ba nakaliang education department kale pha ya ka proposal. Nado ka hadway tarik ni banai July. Hado ka ni sngio kadang pha ya ka proposal. Siya ka planning bat ka finance department. Nakabanta ban enhance na ban pankeu no ya kane kajing ais ngo bah sya kalai hajar kabakanto bat 6,000 naga union government na sarkar kme bat 8,000 na ka state share na ka state budget temanta ka syong ka basa baro ban khain mandia kadai sata na ka finance department bat ka planning sigi ong kia to yani kadan kajing kermen ba ka finance kan bat ka cabinet kan sa ay kane ka jing tharang ka jing karpat ka jongi te hajing adai bat ka pat ka jing dawa ka jing karpat ka jongi ban seo na banta khat ar banai kemut bat December ba January nakaliang jongki ki ong ba kidang wat kilat kelenti hoj ngidai ba hakne jala Meghalaya ngidan kam gikok ya ka ban pendan ka ban kapisa na banta ban penkemen por ka Christmas bat ban hit kot hit sulat hit uniform wala kataro kiyong ba kadai ka midday meal scheme na PM portion kadai ka central scheme kala dan ka norms ban save ang shpeu banai ndai kadang ya wat lat kalanti ba hangne ka ne government kadai ban pediang ya ka ne ka jing tarwa ka chu hajing kadai bat ka LPG na tendang gas bangipan namar ba ki kina school menta bat kinang bat kiko ki haban wanra ya kiding bantang ban shed ka jaha school tenagaliang jongki ka government ko ang ka sarkar jalla kamla ban le ya kane kamla ban ay ya LPG gas na ka sa habaro ki school ndra hab urban area ki la ya parsyang kadaw ba kimla ki ang bakamdan ka norms na ka central government baday ban le ban ay ya ki tendong gas nakajing dai kane nakaliang ka jongi ikrensay ya kini ki arut ki officers yung ladaka norms kamdan pensina na state government namar ba kina school man ta
kiwa hapan lai school na nong kondong hamtam ki hapan rabat kideng ban syadja bayo kiko ban syadja kiko ru hapan rab kideng mereka bayi ma menta ba hangne selong ro ki dangdon ki school ki badan kam di kideng jing dai bat kane yo pat ke klau hangne selong ke klau rekor kane labi am ay ke LPG kan sapoi ki snem sang alai snem menta kideng yo isu ko klau kideng kin selen lo tena taka daong ipani kane ki ongin sedang perkhat te ya kane ka jing ya kane ki concern kini ba kangkong san ya dai kata ba ya kana announcement ka government ni don ka jing kerman ya baro ay ki banta ki bang ya kren ba menta ngiyong ba nginai por ya ka government hado ka tarik ka hado jong November last week November lada ka sorkar kam ay ka jubab ba pan yakini ke jing pan bentrai kam ya ka dawa ngi kapat menai Desember ngin penlong ka jing yakhi ka bakham he sho namar ma baro ki jalla ki district ke badan hapok Meghalaya in one lot ko ya mentaru ang nekisngi ar sngi ya tho ya ki bamdai tang na jancha yo pi ong bakadai jancha ni dai ngi move na all jantia tambahang ne ngi yung song summit ngi song sngi hang ne ki wan na po West Coast Hills na wan na po Riboy nang ni East Coast Hills except ng Nagaro Hills kempat poy sa kata kadai ka jinga karen ya ki ngila ay ka ultimatum hado ubanay November nang talakam don kano ka ngi ong ya tho yo commissioner kawai nginam tray kam show kum kiko kapo kami devil scheme na PM portion menta bat ban pendo pendam sundon ya kana ka PM portion na po kajala Meghalaya namar ka jing lap ka jongi pakapan slur ya kilong keme ban simram ya kiko kapan slur ya kilong keme ki bidon khon ki bidon lok ban ilok nagtaka daw ngim ko aban pensitom ban bagajala ka jongi kinong sok snong hamtam kiko kinlong kindang long rew nduk syo kat badang don kanig midwin scheme nagtaka daw ay November ngin rai no December kiong yang iba ya kata ngikmi lenti ka don ka jingkerna kata ka dai ka jingkeran ka bangiyo ban ay bat ka government ngikmi lenti ka don baro laka ba ka bor bat jong phi media ba ka bor jong kinong ikay kibadana school dan menta bat kani PM portion kikna school menta kila ayam sa kisnong kila dan keding sa phone ngim yo ban ba mi ni gaja ndon siya nong sadja nang ta kibe kipala don kiba phone ba ong yangi singa ba ikon ke jongi kim yo bang show school ong yakran lang ba government kani baro ka yakran ka jongi tayo ka tayo nagaliang ka jongi hajing day bat kani ban enhance yakane ka ban penkiyo di high school ba panhun ngimpat hun pediang tang ya ka bakal ka education department ka finance kidang iwat kilanti namar ka den na ka budget jong ka state kane ka jinga ki jongi kadang teng hado upanay November lada kam don ngin kam penjor syo jabaro ka dalam pelia upanay December ngin pediang ya kata anda kala terikam kila ay diba ka jinga ki ka jongi ngin dang teng nginam song syo angne ngin like pai no chikiyeng na manginyo ban pentrai kam syo ya kani kami di scheme nam ikon di kena school kin yo ba ndrei ngin weng ya kani tat anda ka sarkar kan ay ni hado November lada kam ma hapo ni November December ngin penjor syo ka jing ha jing dai ba kani jing se nagaliang ka state government kala ay ka jing tarwa ba naga budget jong ka state kan ay 1000 menta kala don 1000 lupa but total ka baro ar kandong lai haja si banai hakane kat kumalong 1000 si banai KBI kala lang lai po apin ka si sni tanda la yo pat kata kti ke bandon lai hajar si banai tingin sa kain pat kala ban khnai po tam ya menta nam taon ni hejing dai bat kane ka kading haban wanra kena school ka haban laitong tenag matam ni ubanay September October ngin yaisya ngin penle kum bakalong hado November lagi kemilanti hakini gibanay ni kita banwan ka government kan ay no ka approval nang tata ngin le taka wait. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission
to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.